chisin ladon shikun hun ki khnai ki ba im hakawi ka jaka laong ba ka jing im chong kita ki khnai kalong ka bajinjar ka basu sat bat ka badap da ka jing ting ka jing smith namar ba ladon uwei umiau hakta ka jaka ubashai wan ban pendik yiki kata kalong ba lada uyo yiki upenyap yiki ubamdo yiki bat uyele kai bat ki hadu bikin datat bat hadu bikin dayap te kumta laong ba ka jing im chong ki kamlong ka basong shingan bat ka basok ka basan te kumta hapreng chong kita ki khnai ladap da ka jing jar ka jing su sat kimbyo ban im ka jing im ka balai luit lani ka jing im ka basok ka bakmen kum ki wei pat ki para khnai laong ba hakata kan hun chisin kila pelong ye ka wei ka meeting lani ka jing yelang balungkot ban ya ai jingmut lani ban ya mir jingmut kumno bangin le khnang bangin lai na uta umyo te kumta kila pelong ye kata ka jing yelang laong ba unang yelam jong kata ka jing yelang jong ki ula yeng hapreng jong ki ula ong to ya ai jingmut lem mapi kumno bangin le lani kum kano ka jingmut bangin ya munjur lang ban le nak ban ta uta umyo khnang bangin lai na u khnang bangin lai sha penyap sha bam do ha u ti la ong ba hakata ga clip mat la yeng uwei na ukhnai ubrang ke samla tu la ong ba ka bhai ngi bangin te de ka baje harandang jong tu umyo khnang ba enda umut panwan shingi ngin yo sngo ye ta batit kata ka baje khnang ba ngin yo ban krat la ne ban phet ha ka por ka biang khnang ba lang ba ka jing yo sngo jungi batit kata ka baje ngin yo ban krat la ne ban phet ha ka por ka biang khnang ba unum yo ban pendik yengi lani ban penyap ban bam do yengi te kumta baro kila ya monjur kila ya thap kti kila ya ro ye kata kajing ai jing mut chong uta ukhnai samla kila ong good ta kalong ka idea ka bes bha bangin le khnang ba ngin yo sngo lang ba kajing tit chong ata ka baji khnang ba ngin yo ban krat lani ngin yo ban phet ha ka por pa biang te baro kila ya thap kti kila ya monjur ye kata ka idea lani ye kata kajing mut ba ai uta ukhnai samla te hashwa bikin penkut la yeng ukhnai ubala rangba laong ba ubala khamno karta ula yeng bat ula ong hot ni la priang ye kata ke jingmut lani ye kata ka idea tangba to ong mano na preng jungi banut ban lej ban te ya kani ka baje harandang jong uto umyau te baro kila ya ngapchar omdon weiru ubonut ban lej bante ya kata ka baji harandang jong uta umyo te baro kila ya ngap kimnut angshu namar ba baro ki shapting ya uta umyo namar ba lada uta umyo uyo iki ula ban penyap iki lani ula ban bamdo iki kat ba umon namar ba bun ba ki para khnai ula deble kumta te omdon weiru ubonut ban lej bante ya kata ka baji harandang jong uta umyo te ka story kala kot tangkumta Henry kai ka bang amut ban ong ha kanik story ka moral lani ka jingsneng ka bang yo na kanik story kalong ba hoot ban ai ki jingmut lani ki idea ka jam shisha hoot ni la ban ong le kumta lani le de kata ka idea tang ba ban lej pade ban le ye kata ka idea ka bang ai kan no ka shem jing e kalong thik kumba ong ban kular te ka jam shisha Henry ban bat ye kata kular kalong ka ba bat ka ba trim shisha tin kata ka daong ong e pi ba hoot ban ai ki jingmut leni ban ai ki idea ka jam shisha hoot ka suk ban ong hakito ki brew le kumta khanang ba phin yo leni le de ka ni ka idea leni pendon kam de ka ni le de kata Henry ban le ye kata pade kalong ka ba baro ngi shapting baro ngi khniu kumno ban le lani kumno ban pendon kam yekani kata kalong ba kumba ong minni ban kular hoi kasuk ni ong ngini don rangkat bat phi paro serta tangba ya kata ga jingkular jungi pade ngimla ban ri kendong ngimla ban bu yeka nakta ga daw ka jing im jungi bon sin ngim job yeka thong jungi phi namar ba balai hoi ban bu yeka thong kasuk phi bon nangi por bingi dang khna ni lada ki nong hikai lani lada ki email ipa ki hinman ki prajungi ki kili pikwa ayu ban long la shayan da pila he lasan ngi ong doktor ngi ong scientist ngi ong paper hala ki jong ki jingkwa
henry ban yele pada bangin long kumta kasyam jing e ba namar ba balai ka ketin ka suk ban ye ka kam na kata kadau ko ong ladon ka ketin bo ong ba ka kam ka dei ban kraw kham jam ban ye ka ketin ban ye ka bangi kran na kata kadau hoi ban kran ngila ban ong ngadon pisa siklur ngadon arklur ngadon laiklur ngadon pesa henry ngim don wat nang siporo kata kalong ba ngi ong ba ban kran hoi ka suk tang ba ban le pade katno ka jinjar nak ta kadau ngong happy to bu ka idea la ne bu ka jingmut la ne bu ga goal ka ba phila la ne ka ba phikot bor kanang ba phinla ban pandep ika hangta pen sngo ba ka man sim jong phi ka dap le ka jing suk ka jing kamen bat ka jing palai ha ka to not nak ta kadau ngin laj lada ngile kumta ngin laj ngi jing kwa brai ngin laj ngi jing kwa arha ngin laj ngi ba pher ki jing mut apo ka khle le ne po ga jabing jungi lada gi perkhat pade iki ba he ki ba watang ban le ru ngi khnu ngi ting o lada nga le la si ga jai nga kumta phi kata ngi hi ba thau ya ki jing su si ha ka do not le ne ha ki jing mut perkhat jungi nakta ka daw ong pi bo ga gol le ne bo ka thong ka ba ngila thanang ba anda ngile ru ka suk yi bat kala ru ban penjob ye kata ki jing mut jungi ladang ibu pada example ladang ile kumbale kitu ki khnai phi ki ai ka idea o ka suk ha ban lek ban te ya to ko baje lane ye ka baje harandang jong umio hare pada onda ki mut pada ban lek om don uwei ru bonot ban lek ban te ekta baje kamut ba bale ki shapti yol ase lada ki lek ban te utaw mi ukendit ubam do iki lane upatar langkhot langkhai iki kata phi ngiro ladang ibu ka thong ka ba kraw ban ya ka ability le ne ya ka chingla chungi ka long thik yingir kumju dangi bo ka ba ngim kot bor le ne ka ba ngim la ka ju hi yingiro kanjia kumta nakta ka daw bo yi ka thong ka ba ngi hi dal ding sngola kanang ba enda phila shisha but pin job shisha ye kata namar ba balai phibo kat kum ka ability le ne kat kum ka chingla ka jong phi nakta ka daw phila ban le ye ka thong ka ba phibo but phi job ro ye ka hangta pen snow ba ka man sim jong phi ka suk ka jing im jong phi ka dap da ka jing kmen but da ka jing shingan baro sharta namar ba balai phila job ya ka e ka ba phila mut ka ba pen kmen hi ye ka man sim ka dei ka jing job ya ka thong jungi